ngila seng ya ga dega party halor ka nongrim ban ai pat sajisien ya ga jingkermen nam tagi longdin ki mandien ke jing ngila ong hiru haka por ni seng ya ga party baka party ke jongi ka voice of the people party kamde tang ka party bangi seng ban yele election kiwe ki seng san pertai hangi ki tang ki seng yele election kimi pertai ki penkha unit ki penthmai nong git kam lai banai shwa ka election ki rung chiki shnong ki thau ki kendu pai ba tang andala jam ka election angni namar bangidan ka election MDC laga jong kapor MP laga jong kapor MLA laga jong kapor shuya kendu nong yalam shuya kendu seng san pertai hi jan manla ka snem namar ba ka election kawan lala ka jong ladakan urlong meta ka jinong ka jong umudi lani jong ni ka sarkar India bailam daga BJP menta bahkan sedonno tang gawai ka election ladangila day banile election tang shisien san snem hagaju kapor ngin jet MDC hagaju kapor ngin jet MLA hagaju kapor ngin jet MP nganong ipi ngin iki tang shisien san snem mi day namar ka ko kipat babi kumbang ilaong ngimsim lakran tang daga ktien ngisno shlur bakit hot jong the voice of the people party kibadan hangni hagni ka constituency kabang ijutit min shaw akum gawar jantia lani ka amlarem mo wala ding ngimdon u candidate lani ngimdon u kurtong man hagni ka election ndai ki snow sarong kum git hot jong the party balai namar ba dan seng san pertai ham Meghalaya kibala ban pendak ya kemat jingkular election tang hapo lai benai hadien ke election ka voice of the people party kala pendak ya ka way nakimat kibakala bu ha kata ke manifesto lani ke jingkular election ke jingi abang ini show pa ngilabu ha ke manifesto ke jingi lani yang kata mat jingkular election ke jingi balar upat ba u alat yengi bangindan haka sarkar ngen pen themaino ya ka bha thungkam lani kata ka reservation policy kadai ke jingong jong rang ba snong mane ba baro ki party ki bu kan ya kata kamat nenda ada election pat ki keno yo pat ba pi penjob yengi tang khatwei tengen le ayu kyo kiwi lagi lah susna baik dong boleh pim keren yung job tang arngote ngin keren you habo pai ba okrem penjob the voice of the people party ka klem keno yo pai ba ka klem te pop yo pai ba habang job tang saungot nyong ngin pendat yak ka bangi deban pendat ngin ya khun yak ka bangi ladaban kular wala dingidan tang saungot nomor kita kadang ngilai ki ya reservation policy ngalakran hapo assembly mdai ta bang akran hapo assembly no kalabiang ngalamiru syasurak ngila pelong bijing syatngan ngila syatngan adu ars pa arpuai kenta nam tajung no besok saya ban syatngan ars pa arpuai kenta ngatrai lalu pagi khon bare wan siing lawan nalum la thangan ja la ka keme pat ija tu la pra tu piu ja saba tangkan no kentaru la prau khuja sebal manong ban sa thangan ars pa arpui ladam dei bangidan ya kata ka mensim ka basngur ka batrang ban pni syai ki kam ki bangila kular yu pat ba dei na bar kita kadau ni snow kemen ba tang lai pana hedin election ilala ban penkongo ya ka sarkar ba kan menjur ban pendek maino ya ka bahak sungkam ka sarkar NBA tu ka ong ngem kwa banekren ya kini kiwi giseng san pertai ki ong gini ki BPP kile kum giseng bahalang shule song shit kan sami ka
jing kelumar jat benriu okey la penduk mensim pe ong puja nrai ngi ong ngi klem yang ban ke ban pen ke thma jat benriu nrai ngi sngu thu baka shong hok yang ngi ban da bade ban pendek thmai no ya gani ka bha thungkam namar ngi tep ba preng jongi baki garo ngi khambun pat mangi ya bangi bon pat mangi ka de ka hok ba ka bha thungkam ka de ban khambun singi kata ka de ka basha namar kata ka ngi la dawa bangi lai khi ka sarkar kala minjur bat ndai tam kala minjur ban pendek thmai la de ban thau ya kata ka expert committee nang ta kala de bru ban nang pendek ban weng no ya kata kala ka baki ai di garun asam bakila ban yo bentai ka bha thungkam jengi bha yo kam ya jam kalong ba sko tuna badru la pensangi no ya kata ka compensatory roster ka baki pentrekam kata ka baki la penenkam hausnam ar ha ka baki samrawat kamji kila syak tak jur ha kata ka jing pentrekam jong ka sarkar ya kata ka compensatory roster ka bomot bagi clear naru usnam nyupuar ngila job hakita ki lightly ki benta ban mentang idang up saya ke jingjap ka bakhadu bagata kalong ban penthmai da ka ba ngila penpau ya ke jingkwa ka ji bagade melong kat kum ka jingdon pat hapreng jongi bat kini ki para garo kata ka ka bangi community ba ninget bakan long hiru kumta ngimdon ka jing aratin namar ka jing dawa ka ji ka ba shong hok ni kram au pundu no yi ki garo ngin sim no atamang em ublay no unum subha yi ka bakum kata ka jing dawa ni dawa yi ke basong nia ni dawa yi ke ka basong ho ndai tamangi ni sulai ki kamta play ni la penher sithi saka sarkar na katayo sakatayo ampadan sengsan pertai kibra menteri kam kum ka voice of the people party let's sing ala manong tin nong way ke belong active kiba tray ngingim judon por balai sangkai pertai Noi kumni halaka jonggari ngilai ban pensatu sekendong seken serat ngim ju dawa ya ka ekai ka besuk nam ta jungi ngong em tang bo pai ba ubiang banwan snap jingalang ngin let bet dakalong shanu shanu ngim julek kum kiwei pat banong habalet maki hap pen kre pen krum pen biang nadong sedong kumnu bakinwan kita ki he kian hangim don kum kata ngilong ni syakri pai ba ngidon kam ban nang yai tre ban pen su thu yu pai ba ka jing pen her sithi ke jungi kam simlong ke balai nai kat ki badam jinge kiwan ai hangi menta ka VPP uhum gat bom yo tulop u ai sangi sobha se pengarap lem ni kem yo tulop menta lah ndre yo banai ni pen her ka sithi saka sarkar masan pen her suki kila pelaj ya ka pisan tagi home guard kila yo ke tulop o kila ai kublai kat kabadan ke jinge syaset kabaitiar NREGS kerpat makalengari yang i bangin krene ngila penher sithi ya kataru masan penher sithi mangi ka sarkar kala pelaj bakala IGTek yang i ba la pelaj ya kata ka pisa baitiar